ngikok nama kata bandem dai bandan menu penduit ikipat ba ngitip bagadi election kami ke jingialympat Lada ke jingialympat marwei ngadang ngut bankop sangot kita ki bairu ikipat ba juga gentles nagi kam tombor ha kapor election ngitip kani election ngitip kani ke bangin yo ban jit daga bot daga jing snow tho daga rai ka lain lut ke jingi ngitip kani ka bangin li ban tap yang kata bot ka kodore ka jingi hakendong ngikok nama kata bandem dai bandan menu penduit ikipat ba ngitip bagadi election kami ke jingialympat Lada ke jingialympat marwei ngadang ngut bankop sangot kita ki bairu mereka ni kadang election bangin yo ban panpawi ke jing snow ke jingi daga bangi jit yo briu le ni ka briu ka baka mensim ka jang ka kwa ka baka jimut jephat jang ka shon baula ban le ai nak takari ban ka jat mriu ban la kren ye gani hapo assembly yo dan ge ba persyang ban wadaw kibong la arpanai menta dangwan kren ye kata ka jingle bor ni krem sngap ni la kren nadu kasngi bala pen banai ka result ni la ka jingtho ni la complain ni la kren for assembly ni la ka jingtho shu chief secretary ni Putin pat kum gi nongram jong the voice of the people party ngen sai kenduru ya kinong penya jong election commission of India bang ini thu bapa ka jela mi halia ki don ki district kiba kipai ba kimyo ban penen kam lai lo jaga hak ka jongki bat election commission of India kaban penya jaga election MLA house nam arpupra kan pengor kerpang ya ka giant hills ngeni thon bangin marat dan lele rem bau fight ba unumyo ban penen kam ya la ka jong ka hak